khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pynshlur ïa ki samla pule kiba shong ba sah hapoh ka jylli jong ka Mawlai Constituency, ha ka sngi Saitjaiñ ka 6 tarik u Nailar 2022, u MLA u Bah P.T. Sawkmie u la pynkup burom ïa ki 105 ngut ki samla pule kiba la pass bha ha ki eksamin bapher bapher da kaba sam ïa ki syrnod bad ka song pisa ha ka program ba la tip kum ka Academic Excellence Award 2022. La pyniphuh iphieng ïa kane ka jingpynkup burom da ka jingdon ryngkat lang jong u Lamphang ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ u Bah Metbah Lyngdoh uba long kum u kongsan uba la pynkup burom ïa kine ki samla pule bad la pynshongshit ruh ïa kane ka sngi da ki jingrwai na u Bah Banker Kharkongor bad na ki khynnah skul. Wei ba phi la pynkup por ïa lade ha ka jingnang ka jingstad. Ka dei kata kein kaba uwei pa uwei u lah ban ri khop ban ri kyndong. Bad ym don uno uno uba lah ban tuh ïa kata ka jingnang ka jingstad. Mynta phi thied bike KTM 390 ba ka nang shah tuh te na phyllaw. Dei. Mynta phi thied mobile bakla bun nang shah tuh ka mobile. Ki mar kiba kordor jong ka spah pyrthei. Ym nang lah ban tuh ïa ki. Hynrei ïa ka jingim tip briew tip Blei ka jong phi, ïa ka jingnang ka jingstad kaba phi la lum thup ha u thiang ka jingnang ka jingtip. Dei kata ka spah kaba kordor kaban ïaineh bad phi shirta ka jingim. Bad ym tang ban ïaineh, ki don ruh kiba hadien habud kiban lah ban rung ha ki shlem ai jinghikai, ki shlem hikai. Ki lah ban sam ïa kita ki jingnang jingstad kaba ki la lum thup ban long ka jingkyrkhu pat sha ki longdien mangdien kiban nang wan. Te ha kane ka por ngin ïa ïaid shaphrang ïa kane ka program ka jong ngi. Kumba u Myllung ka ri u ju ong mo, baroh u briew ba stad mano ba lah ban len. Lada khlem da plie ka lad kumno u lah ban kren. Na ki shlem jingstad la saiñdur ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki khun ka ri ban pynkhreh bad pynkup por ha ka jingim mareh thong jong ka jingim jong ki. Na pdeng ki khlur ha sahit bneng, ki hara kiba kynsai ki paw pyrthei. Sha kane ka lympung ai khusnam kiba kot shakliar ka pule puthi, ngi pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei. Ka Academic Excellence Award 2022. Ryngkat ka jingryngkat bad ngi ïa i MLA ba don burom jong ka Mawlai, i Bah P.T. Sawkmie. Bad ki kynran ki lyndan kiba lah ban don ryngkat bad ngi ha kane ka por, ki nongïatreikam, ki nongkitkam jong ka UDP hi ruh. Bad kham kordor eh na ka bynta ki samla kiba lah ban don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Bad khamtam ïa ki kmie ki kpa kiba la long ki nongmuna ka nuksa babha ïa ki khun ki kti. Te ha kane ka por kumba ju ong, kum ka ri kaba tip briew tip Blei mo, hashwa ki kam ban long ban man, ban kit ka kyrkhu ka kyrdoh ïa U Trai U Blei Nongbuh Nongthaw, ngim dei ban klet baroh. Te ha kane ka por ngan khot ïa i General Secretary jong ka Mawlai Parish, i Bah Stalin Dkhar, ban ïalam ïa ka jingduwai. Shuwa ba ngin sdang ïa kane ka program jong ngi da kane ka jingduwai, kong shah ïa nga ai khublei ïa i MLA ba don burom jong ngi, iba shah khot sngewbha baroh ïa phi ki khynnah skul, ki nonghikai, bad kumjuh ruh ïa phi iwei pa iwei ki longkmie ki longkpa kiba don ha kane ka por. Te kane ka por wat la dang ngi ïa don bun bun kane, ngi ïa don la ka jong ka jong ka balang, ngi don ha la ka jong ka jong ka jingngeit. Te kumta nga kyrpad ïa phi ha kane ka por ngin sngewbha ban ïeng lang, ngin ïa pyndem ha U Blei Trai Kynrad katto katne minit na ka bynta ka jingduwai. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun U Mynsiem Bakhuid. Amen. Khublei Trai Kynrad, shihajar nguh, shihajar dem ïa me na ka bynta kane ka sngi kaba phyrnai kaba me la ai ha ngi iwei pa iwei. Ngi la sngewnguh ïa me namar ka jingkoit ka jingkhiah kaba me la ai halor jong ngi iwei pa iwei. Ngi sngewnguh ïa me namar me la ai lad ïa ngi iwei pa iwei ban ïa don lang ha kane ka jaka na ka bynta kane ka jingthmu kaba ngin sa pyndep mynta ka sngi. Ko Blei Trai Kynrad, to don ryngkat bad ngi ha kane ka por. To ai ba kiei kiei kiba ngi thmu ban pyndep ha kane ka por kin long kiba ïaid beit, kiba ïaid ryntih da ka jingkyrkhu ka jong me. To kyrkhu ïa ngi baroh kiba don lang ha kane ka por, khamtam eh ïa ki khun samla jong ka Mawlai constituency ka jong ngi, kiba la leh bha ki exam ka jong ki, bad ïa kito baroh kiba dang bteng ïa ki jingpule ki jong ki. To phah ïa u Mynsiem Bakhuid halor jong ki ba kin nang ïai minot thok ban pule ïa ka kot, khnang ba ka lawei jong ki kan long kaba phyrnai. Ym tang ka lawei ka jong ki, hynrei ka lawei jong ka jaitbynriew ruh kan long kaba phyrnai. To kyrkhu ïa ki na pdeng kine ki samla jong ka Mawlai constituency ka jong ngi, ba kin mih kita kiba khraw kiba tri, kin mih kita ki riew longheh longhaiñ kiban sa synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi baroh kawei, khnang ka jylla jong ngi kan long kaba bit kaba biang ha ki liang baroh. To ïada kyrpang ïa ki baroh ki samla jong ka Mawlai ka jong ngi bad kumjuh ruh jong ka Ri Khasi ba ïeit ka jong ngi, ba kin lait ïa kino kino ki jingmlien kiba sniew kiban pynjot ïa ka jingim ka jong ki. Bad kumjuh ruh, khublei Trai Kynrad, to beh sha khlaw sha btah ïa ki nongpynshoi bad ïa ki jingpynshoi ïa ki khynnah bad ki samla jong ka ri jong ngi. Wat nym shah, Blei Trai Kynrad, ba kin ngop ha kino kino ki jingmlien kiba sniew. To pynlong ïa ki kiba tip briew, kiba tip Blei, kiba tip hok, kiba tip sat. To kyrkhu ïa ki kmie ki kpa kiba don lang hangne, bad kumjuh ruh ïa kito baroh kiba ym lah ban poi lang ha kane ka por. Ba men kyrkhu ïa ki ha ka jingim ka jong ki ba man la ka sngi da ka jingkoit ka jingkhiah. To kyrkhu ïa ki kam ki jam jong ki ba kin nang lah ban pyndap pynbiang ïa ka jingdonkam jong ki khun ki kti bad ïa ka ïing ka sem hi baroh kawei. To kyrkhu ïa ki ïing ki sem jong ngi, jong ka Mawlai constituency jong ngi baroh kawei, ba kin ïa pahuh pahai ha ka bam ka sa bad khamtam eh ha ka jingkoit ka jingkhiah. Khublei Trai Kynrad, to kyrkhu ruh ïa i Bah Proses Tisso Kmie, iba long nongmihkhmat jong ka shnong jong ngi sha ka ïing dorbar thaw aiñ. Bad kumjuh ruh iba long u shakri barit jong me ban pyndep ïa ka thong kaba ma me hi me la ibit ïa i, bad in kit ïa ka khia ka shon jong ki nongshong shnong jong ki shnong ki thaw jong ngi. Ba ma i in don hapdeng ka jingkoit ka jingkhiah, bad to ai ïa i ïa ka buit bad ka bor shemphang ba in nang lah ban synshar bad ban pynbiang pynbit ïa ki jingdonkam baroh jong ki nongshong shnong shong thaw hapoh kane ka shnong Mawlai ba ïeit jong ngi. To kyrkhu ïa ki jingthmu baroh jong i ba kin long kiba ïaid beit ba ïaid ryntih. Bad to kyrkhu kyrpang ruh ïa i ba ha u snem ban wan ba in ïoh biang sa shisien pat ïa kata ka jingjop ba in long kum u nongmihkhmat jong ka Mawlai ba ïeit jong ngi. Ma i marwei in ym lah ban poi sha ka thong, kumta Blei Trai Kynrad, to kyrkhu ruh ïa kito baroh ki nongïarap bad ki nongkyrshan jong i ba kin trei shitom miet la bad sngi ban ïarap ïa i ban poi sha kata ka thong. Ngi duwai kyrpang ruh ha me Blei Trai Kynrad na ka bynta kito baroh ba la shah khot sngewbha, ki rangbah shnong, ki nongtreikam shnong, ki nonghikai bad kiwei kiwei kiba la shah khot sngewbha ha kane ka por. Blei Trai Kynrad, to kyrkhu, to don lang ryngkat bad ki ha ka jingim jong ki man la ka sngi. Khatduh khatwai Blei Trai Kynrad, ha kane ka sngi kam long kaba seisoh kaba iphuh iphe lada kim don ki nongïarap bapher bapher. Kumta Blei Trai Kynrad, to kyrkhu ïa kito baroh kiba la trei shitom na ka bynta ban pynbit pynbiang ïa kane ka sngi. Ïa kine baroh ngi pan lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun Mynsiem Bakhuid. Amen. Khublei shibun eh Bah Stalin Dkhar ïa ka jingïalam jong phi ha ka jingduwai ba long Regional Secretary jong ka Mawlai Parish. Te ha ryngkat ka jingnang ka jingstad, U Blei u la ai ruh ïa ki sap ki phong kiba ha ki rong ki rong. Te na pdeng kita ki khwai jong ki sap, ki don ki khynnah pule jong ka Sacred Heart Girls Higher Secondary School kiban ai ïa ka jingduwai kum ka dak jong ka jingpdiang sngewbha. mynta ka sien kaba nyngkong ka dei kaba lai ha u 2020 bad 2021. Ngim shym la lah ban ïoh pynlong namar ba ka don ka lockdown. Hynrei 2018, 2019 ngi la lah ban pynlong. Bad ha kine ki snem, kane ka award, kiba ïoh award ki duna. Hynrei mynta ka kynti ngi la ïohi ba ki nongïoh award ki kham bun. Lehse kane ka dei kawei shi bynta kaba i Bah P T Sawkmie i la prat lynti bad ka la ai mynsiem ïa ki khynnah samla, ki khynnah pule ka shnong Mawlai ka jong ngi ba kin nang trei shitom, namar ba ïa ki ym dei shu ong ba ithuh tang ki bahaïing hasem, hynrei ithuh hi da ka shnong ka thaw bad kumjuh ruh da i MLA ba don burom jong ngi. Te khyndiat ngan batai shaphang kane ka award mynta u snem, ka jingjied hi ka long na bynta ki 10 pass, lada ki dei jong ka MBOSE lane CBSE bad ICSE, ngi shim 60% above. Ka mut baroh ki dei hi first division. Ha kaba ïadei bad ki class 12 pass, lada ki dei ki MBOSE lane ISC bad CBSE, ngi shim 80% above. Khyndiat nga kwah ban kren halor kane ka award, ka jingjied hi ka long kaba eh bha, namar ngi ïoh da ki spah ngut ki applicant ïa kane ka award. Hynrei hadien ba ngi la shortlist ïa ki, ngi la jied, ki don kumba 100 tam ei ei, te kumno 111 ngut kiba long eligible ïa kane ka award. Te shen peit, haba nga peit, ba nga scrutinize, lane nga check ïa ki papers, ka lah ban dei online ne offline, namar ba ka por ka long kaba lyngkot. Te sa kawei ruh, ka jingbun jong ki khynnah kiba apply ïa kane, ki bun bha. Nga ïohi ba ka shnong Mawlai ka jong ngi ngim duna shuh ïa ki khynnah kiba nang ba stad, kiba bit ha ka jingpule. Nalor jong ki, ki don ki khynnah, lada ka dei ki MBOSE, kiba wan ba rung ha ka top 20 bad ka top 10. Nangta ki don ruh ha ka ICSE, kiba ïoh, lehse ki ong ha ka Shillong region ne ka Guwahati region, ki don kiba ïoh ha ki skul kiba rung ha ka top three hangne hapoh Guwahati region, hangne Guwahati zone, kumjuh ruh ïa ki CBSE. Ki don kiba wan haduh, ha ki skul jong ki ba wan first, na ki skul jong CBSE, ki skul jong ki, lada ka dei ha Loreto ne hapoh Pine Mount, ne Saint Edmund's, kumta ter ter. Kine ki khynnah nga ïohi ba ha shnong Mawlai jong ngi, ngi sngewtynnat ba ngi ïohi ba kum kine ki khynnah ki don. Bad ka ai mynsiem khamtam eh ïa i MLA jong ngi, i ba man la u snem i ïaleh katba lah ban pynlong ïa kane ka award, namar ban ithuh ïa ki khynnah samla kiba trei minot, kiba trei shitom. Ym tang kane ka wanrah burom ym tang ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ka wanrah burom ïa ka skul, ïa ki nonghikai, ïa ka shnong ka thaw, bad kumjuh ruh ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi sngewsarong ba ki khynnah jong ngi ha kane ka shnong Mawlai ka jong ngi ki la long shai ki khynnah kiba stad haduh katta katta ba ngi la ïoh ha une u snem ba mynta 2022 haduh 100 tam kiba la wan shakhmat ha ka jingpule ka jong ki kiba pher bapher. Ha kine ki snem kaba mynta ba ki la wanrah shai ïa ka burom ïa ka shnong Mawlai bad ïa ka ri ka jong ngi hi baroh kawei. Te nga ai khublei kyrpang eh ïa i MLA ba don burom jong ngi, ba la pynlong kumne kine ki award ba ngin lah ban ai ban pynkup burom ïa ki khynnah ki jong ngi, ba ngin pynshlur ïa ki, ba ngin ai mynsiem ïa ki, ba ngin nang lah ban trei kham bha shuh shuh, ban nang ïa minot shuh shuh kham bha ha kine ki sngi ki snem kiba dang wan, khnang ba ka lawei ka jong ki ka long kaba phyrnai. Hooid, ngi don ban ong ba ngi donkam shisha haduh katta katta ha ka ri ka jong ngi mynta ïa ki khynnah ki jong ngi, ki youths ki jong ngi kiba long ka lawei ka jong ngi, kumta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ba kin long kiba stad, kiba shemphang, ba kin don ha ki kyrdan kiba pher bapher ha kane ka ri ka jong ngi, ban ïalam ïa ka ri ka jong ngi. Na bynta ka jingdonkam ban kyntiew ïa ka ri ka jong ngi bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ïohi haba bun ki departments kiba don ha kane ka ri ka jong ngi, ki dang bun hi ki briew kiba nabar, kiban wan, jaitbynriew kiba nabar, ban wan ban ban ïalam ïa ka ri ka jong ngi ha ki kyrdan kiba heh ba heh. Te nga kyrpad ïa ki khun samla ki jong ngi ba kin ïa minot ha ki jingminot ki jong ki kiba ki don, ki jingpule ki jong ki bapher bapher. Ki jingthrang ki jong ki ba ki don kata ka aim in life ki jong ki, ba ki don shisha kata ka jingthrang ba kin ïoh ban kheit u soh jong ka jingjop, nang ba kin ïoh ban ïalam ha ki khlieh duh jong ki department bapher bapher kiba don ha kane ka ri ka jong ngi, khnang ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kin lah ban ïada ïa ngi ïa ka jinglong kaba kyrpang ïa ki khun ki hajar jong ka ri ka jong ngi. Te kumjuh ruh hapdeng jong kine ki khynnah kiba la pass bha, hooid ki don hapdeng jong ki kiba la kwah ban long ki leaders, kum kita ki political leaders, ki lah ban long kum ki MLA jong ngi ba don burom, kum ki ministers jong ngi ba don hapoh state ka jong ngi mynta. Hooid, kine kiba long mynta sa tang katno sngi eh ki lah ban long kita ki ministers, ki MLA. Hynrei ma phi hi phi dei ban shim ïa kane ka bynta hadien habud. Bad ba phin da trei shitom shisha, minot shisha ban pynjanai ïa lade, ban pule bha, khnang ba phin lah ban ïalam shisha ïa kata ka ri ka jong ngi, ba kan ïoh shisha ïa ka jingangnud kumba ngi hi mynta ngi kwah ba ka ri ka jong ngi kan long. Ba phi ïohi hi kum ha kine ki sngi ba ka ri ka jong ngi mynta ngi la ïoh 50 snem jingdap ba ngi ïoh ïa ka Hill State. Hynrei haduh kine ki sngi kiba mynta ngi ïohi ka ri ka jong ngi jaka ba kan kiew ka dang hiar, dang hiar markam ki snem ki dang mih. Te nga kwah shisha ma phi khun samla phin ïa kyndit bynriew bad ba phin ïa peit mat noh bad ba phin ïa trei shitom nangne shakhmat ba ngin lah ban rah ïa ka ri ka jong ngi, ba nangne naduh mynta ka sngi hi ba ngin lah ba ngin ïa pynkiew noh ïa ka ri ka jong ngi sha jrong, ym ba ngin shu shah sah ban long hapoh shi hapoh, ba ngin shah ïalam sah ha kiwei pat ki jaitbynriew. Te nga dap ruh da ka jingkmen kaba khraw ban ïoh ka lad ban ïeng hangne ha khmat jong phi ban ai ine i jingkren ba lyngkot na bynta kine ki khynnah kiba la pass bha ha ka jingpule ka jong phi, khnang ban wanrah ïa ka burom ïa ka shnong Mawlai ka jong ngi bad ïa ka ri ruh kumjuh baroh kawei. Bad nga ngeit skhem ruh ba phi hi nangne shakhmat phin dang ïatrei shitom bad minot thok kumjuh ruh ïa ki hep paralok kiba nang wan nadien jong phi kiban hap ïakhun ïa ki exam bapher bapher. Kan long ka nuksa ïa ki ruh ba kin ïohi ba hooid lada ngi trei shitom bad minot ngin ïoh ka burom kumba kine kiba mynta kin ïoh ïa ka burom, ban ïoh ban pdiang ïa kane ka burom, ban pyni ïa ka pyrthei ba ki khynnah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai jong ngi ki dei shisha ki khynnah kiba la stad mynta, ym ba ngin shu shah kheiñ bieit sah kumba long ha ki por ba mynshuwa. Ngi pyrthei ba ngi la stad shisha bad ngi la ïalong kajuh bad kiwei pat ki shnong kiba don ba thaiñ ha kane ka Shillong ka jong ngi. So glad you're here for us today. We're glad you came. This is the day that will last in our memories for reason to smile. Because great things start with small beginning. This humble wish is from a tender heart. Casting the future, crafting a new world, making a human and pouring a flame. Master of wisdom, angel of your mind, shaping crystal out of gold. We also like to welcome you. Sing a welcome song to you. We wish to give a joyful heart. Celebrate what we bring us together. We are the one voice. We are to welcome you. Kane ka long ka sngi kaba kmen, kaba ngi lah ban kum ki kmie ki kpa, kum ki nonghikai, bad khamtam ïa phi ki khynnah kiba la pynkhreh shitom baroh shi snem ha ka jingpule jong phi ha ki skul bapher bapher, ba phin ïoh ban kheit ïa u soh ïa ka jingjop ha ki exam jong phi bapher bapher. Kane ka jingsam khusnam ka dei ba i MLA jong ngi i ju pynshlur na ka por sha ka por, bad kane ruh ka long kawei na ki lad kiba khamtam ïa kito ki khynnah kiba ym ïoh ka lad ban, kiba donkam eh ka jingïarap na i ki ïoh ka lad ban ïoh ïa ka kabu ha kane ka por. Te shi bynta eh na bynta ki phi khynnah, nga shu don tang ka jingkyrpad ba nangne shakhmat hi ka long ba phin nang ïai pule, phin nang ïai kiew sha ki kyrdan bapher bapher, bad khamtam eh ruh phin nang ïai khreh shitom ha ki jingpule jong phi. Namar kumba long mynta ngi la ïohsngew na ki nongkren bapher bapher kiba shakhmat ba ki kmie ki kpa, ki nonghikai, ba ki don ka bynta kaba khraw eh haba ban ïoh ïa ka jingjop jong phi ha ka exam, bad kumta hi ruh ka por kaba phi ïoh ban pynlut por ha ka jingpynshitom jong phi ha ka exam ruh ka long ba phi ïoh ban ai 100% ha ka ban pule kot, ym long ha kum ki por mynshwa phi pyndon da kino kino kiwei ki kam, kam ïing kam sem ba phi dang ïa pyrkhat shane shatai. Hynrei mynta kum ki khynnah phi ïoh ban concentrate fully ha ka jingpynkhreh jong phi namar ki exam bapher bapher. Te kum ki khynnah ruh nga sngew ban kitbok kitrwiang ïa phi, bad nang ai mynsiem ïa phi ruh ba ha ki exam bapher bapher phi nang ïa ïaid shakhmat, phi nang ïa jam shakhmat, bad khamtam ngi la ïohi ruh mynta ha kine ki por mynta ba kine ki jingjam shot ki shane ha ka jingpule, une mynta ha une u bnai ba dep, kine ki bnai ba dep ngi la ïohi ba uwei na ki khynnah Shillong mo u la pass ka civil service, u Ankur Das, bad ngi la ïoh ban pynkup burom ïa u da ki seng bapher bapher, bad wat na ka liang ka district administration ruh ïa pynkup burom. Te ngi khmih lynti ba nangne na phi hi ruh ngim artatien ba kin mih ki doctors, kin mih ki engineers, kin mih ki academicians, wat khamtam ruh kin mih ki civil servants, ba ha kata ka por lehse ngin ïoh ban ïa pynkup burom ba kham heh ba kham khraw. Ym dei shuh tang na kane, na ka liang ka nongkitkam jong ki Mawlai, hynrei wat na ka liang ka state hi baroh kawei ngin ïoh ban pynkup burom ïa phi. Te ha kane ka por nga shim kane ka kabu ban congratulate biang ïa phi sa shisien kum ki students ba phi la leh bha ha kine exam jong phi bapher bapher, wat ha ka jingpynthut jong u COVID ruh. Te nga shu tang kane kawei nga kitbok kitrwiang, phi nang ïa trei shitom, phi nang ïa khreh pat bha, ba phi nang ïa long briew man briew. Ka jingtrei shitom ka pynpoi ïa phi ha kane ka sngi, ha kane ka jaka. Bun ki snem phi la shah shitom, bun ki snem phi la jaw mat. Haba jaw mat, haba phi hap ban jaw mat, kata ka nang long ka jingjop kaba thiang. Katba phi nang jaw, ka jingjop jong phi ka long kaba thiang. Nga kynmaw ïa lade, nga leit ka jingpule kaba nga leit, nga la leit la kham rangbah kata ka jingpule. Te ka dei kaba nga la bun ki jing responsibility kaba nga don ha ka imlang sahlang, shnong, ha skul, ta ka dep. Te ka jingpule ka dei kaba nga da jaw mat, nga da kynmaw. Bad haba la ïoh result, ka dei kata hi kaba nga heh duh ïa ka marks na ki exam kiba la dep baroh. Te ai ba kane ka sngi, mo, na ka bynta ki khynnah ba pass baroh, ai ba kane ka sngi kan ym kut tang katne ba phi ïoh award. Kane ka long ka jingkhang ba phin leit pat sha katai kawei ka journey ka jong phi. Phin leit pat sha katai kawei ka lyngkha ba phin nang trei shitom. Namar ha ki tyrpeng ki jong phi ngin buh ïa ka jingkit kaba pyrkhia, ka jingkit na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, bad khamtam na ka bynta u paid Mawlai hi baroh kawei. Peit ki briew kiba long, kiba paw, u Bill Gates, uba jingriewspah ka jong u, ka jinglong successful ka jong u. U la ong ba um ju shim shuti. Ha ki por ba u dang kham samla ba dang trei, um ju shim shuti. Hooid, Lada ngi kren shaphang ka jingjop, what is success? Don kiba ong ka success ka dei ka jingïoh ïa ka sma, don kiba ong ka jingïoh ïa ka jingbit jingbiang, don kiba ong ïoh ïa ka burom mo ha ka shong, ha ka imlang ka sah. Hooid, ngi donkam ïa kita ka jingim. Hynrei ka future, hynrei kane ka ban wan mo ki longdien kan kham long kaba long secure. Ka long ba lada kine ki khun samla ki jong ngi mynta ki long kiba im ruh bad ka jinglong jingim. Ka don kawei ka jingquote, quote kaba nga ju quote man la ka por, trai kiba don jingïadei bad nga ka ju sngew ba, te phin ym sngew ei. Kane ka ong ba when wealth is gone, nothing is gone. When health is gone, something is gone. But when character is gone, everything is gone. Kata ka mut ngi donkam ïa ki briew kiba don bad ka character. Mo, donkam bad ka character. U Ratan Tata u dei uwei u briew ba long successful. Hynrei u briew ba don bad ka character. Success will conquer the world, but character will make the world a better place. Te na ka ktien ka jong U Blei ka pynskhem shuh shuh ïa kane. Ka ong, ko Hep ba ïeit, nga duwai ba ha kiei kiei baroh men roi bad men khiah khlaiñ katkumba roi ka mynsiem jong me. Te U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh, U Blei un kyrkhu ïa i Bah, i nang lah ban long uta u nongïalam lynti jong kane ka jaka ka Mawlai constituency baroh kawei. Bad kumjuh ruh ba ngi ruh ngin nang ïa ai ka kti kamon ka diang ha kano kano ka bynta kaba bha bad ka ban tei ïa ka imlang ka sahlang bad khamtam ïa ka shnong Mawlai ba ïeit jong ngi. Khublei shibun. Ha shnong Mawlai mynta ka sngi pynkum burom i Bah BD. Ïa i ba pass bha class 12, class 10, ïa phi ki bright student. Kum ka jingai mynsiem, ka jingpynshlur. Kum ka jingai mynsiem shaphrang ban dur. Kum ka jingai mynsiem, ka jingpynshlur. Kum ka jingai mynsiem shaphrang ban dur. Kaba nyngkong de sha ka burom, ka jingnguh, ka jingroh ïa ai sha U Blei Trai Kynrad. Bad da ka jingkyrkhu ka jong U Blei ngi don ha ka jingkoit jingkhiah, ngi lah ban long kumne kumba long mynta. Ha ka por jong u Covid, ym shah ban ïa shong khapngiah. Ha ka por jong u Covid, ym shah ban khublei kti. Ha ka por jong u Covid, da kren mano mano, rwai mano mano, sngewbha deng ki mask. Te ngi sngewkmen ha kane ka sngi mynta, da ka jingkyrkhu, da ka jingisynei bad da ka jingïarap jong U Blei, nga lah ban ong we are free Covid. Ngi lait na u Covid bad ngi don ha ka jingdang, ka jingker bad ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ka jingkhublei kaba kyrpang ha kane ka por na ka liang jong nga, Ryngkat bad ki paidbah jong Mawlai constituency baroh kawei, ryngkat bad ka UDP jong Mawlai Circle, ïa ka jingdon ryngkat jong i Bah Metbah Lyngdoh, MLA jong ka Mairang constituency, President jong ka UDP, bad ha kajuh ka por Honorable Speaker jong ka jylla Meghalaya. Blei na kyrkhu na bynta jong i, ai ka jingkoit jingkhiah, ka jingstad, ka jingshemphang, ban don ïa kata ka vision ban ïalam na ka bynta jong ka seng UDP bad ngeit skhem da ka nongkynmaw jong U Blei. 2023 na ka liang jong ngi sa long u nongïalam jong ka jylla hi baroh kawei. Kata ka ngeit skhem ïa ki pha ka jingkñia jong U Blei namar ïa ki ba la thoh. Bad ngeit skhem U Blei hi u don ryngkat. Ba kiei kiei baroh kin ïaid beit ïa ryntih. Ki don kiba la kynduh i Bah Metbah, ba ki don ba kynduh i Bah Met, ba kynduh Metbah. Ki don ba kynduh jong Bah P T Bah Metbah i long kumno ka kyrmen jong ngi, arshah laishah ba la phi ne kumno ne. Ong i kmie ba stad i la pyn, i la jiar kyrteng da Bah Metbah, phi sngewthuh hi. Ba long Metbah, ki thied kaba ïa sha shapoh, ki skhem ba ki thied. Ba la skhem ki thied ka Metbah kaba heh, ba kajuh ki sla ruh kiba jyrngam. Ba dang ngeit skhem ba u snem 2023 na ka liang jong ki paidbah jong ka jylla hi baroh kawei kin phai kin khmih sha ka seng UDP, ba ngeit skhem i sa long nongïalam ban peit na ka bynta jong ka jylla hi baroh kawei. Nga sngewkmen haba nga phai na ka bynta jong i. Wei rangbah mynnin haba ïa shongkai, la ïathuh khana ïa nga sngewkmen, Bah Metbah u long briew babha. Ba don ka jinglong babha, bad ngeit skhem don hi ka la kumno kumno Blei u sa jied i ban pynïaid ïa kiei baroh ha rukom kaba dei. Ai khublei kyrpang na ka liang jong Parish Priest jong ka Mawlai ba la shah ïa ngi ban pynlong ïa ka program ka jong ngi hangne hapoh ka hall jong ka parish. Phi la kyrkhu na ka bynta jong ka parish hi baroh kawei. Ngi don hangne na ka liang jong ki father, ngi don hangne ki brother, ngi don hangne ki khynnah skul, ki khynnah convent jong ka parish kiba sah hangne. Ka jingkhublei kyrpang na ka liang jong ngi ïa ka jingshah jong u pynlong ïa ka program ha kane ka por ka mynta. Sha mon jong nga u don Don Bosco, sha ka liang ka diang jong nga u don u Jisu, u Khun jong U Blei bad U Blei. Mynnin ka sngi ba la ïa ki la pynbiang ïa kane ka hall, haba pynwan ma nga hangne, ki la kah ïa ka dur jong Don Bosco, ki la kah ïa ka dur jong Jisu. Ong peit, nai kah ïa ka dur jong Jisu, nai kah ïa ka dur jong Blei, namar baroh ki wan hangne ki sa ïoh jingkyrkhu. Kata ka dei ka jingngeit kaba ma ngi ngi ngeit. Ong ngin ym lah ban ïoh na ka liang jong ngi, haba ong ba ngi buh ïa kine ki dur hangne. Ka mut na ka liang jong ngi ka long ngi mane ban pynkynmaw ba ngi don hapoh ka jingda, hapoh ka jingpeit, ka jingkyrkhu bad ka jingrap ka jong U Blei. Khublei shibun eh na ka liang jong, na ka liang ki rangbah shnong, ki nongkitkam shnong, seng nongkmie, seng samla. Ka jingkhublei na ka liang jong ki nongkitkam jong ka KSU jong Mawlai Circle, HYC Mawlai Circle, FKJGP Mawlai Circle, bad kumjuh ruh na kiwei kiwei ki NGOs seng bhalang jong Mawlai, kaba ngi la khot ïa ki ha kane ka kynti ka bynta. Ka jingkhublei kaba kyrpang na ka liang principal, headmaster, headmistress jong ki skul bapher bapher kiba don ryngkat. Ka jingkhublei kaba kyrpang na ka bynta jong kito kiba ai ïa ka special number, ka jingrwai ka jong phi ha kane ka por mynta. Nga skhem ka jingdon jong phi, ai jong phi ka jingrwai, ai mynsiem. Na ka bynta jong ngi lang baroh ka long ba kane ka program ka long ba kan ym long bor. Bad nga skhem, ngi sngewkmen ba ki baroh ki ïaid ki ryntih ïa ka program jong ngi. Ka jingkhublei kyrpang na ka liang sa shisien na ka liang ki longkmie, ki longkpa, ki samla, bad na ka liang ki press, bad ngi lang baroh. Khublei shibun ïa ki khynnah kiba la apply ïa kane ka award. Ngi don ruh 100 tam ki apply ïa ka award. Te kin don mynne, ka long mynne ki don, ki la sngewthuh ki don ki first division. Ki don mynne ki first division jong ki class 10. Ki first division ki top 10, top 20 jong ka first division bad ka jong ki class 10 bad class 12. Ngi la buh la ka jong ka jong ïa ka prize na ka bynta jong kito ki ban ïoh ïa kane ka award. Khublei shibun ïa ki paralok ka jong ngi, ki nongtrei, ki nongkyrshan jong ngi, ha baroh kiba don jong ka Mawlai constituency baroh kawei. Nga sngewkmen ïa ki paralok jong ngi haba la tip ban don ka award, ba bun na ki nongtrei jong ngi, ki nongkyrshan jong ngi, ki don ha kti ha kjat baroh baroh ki ong ngin ïa wan namar ka award. Bad khublei shibun ïa ka jingwan jong phi. Wei nga kyrkhu ïa phi, nang ai ka jingkoit jingkhiah, ka jingstad shemphang. Bad ngi skhem mynne shakhmat ngin nang trei kham bha na ka liang jong ngi, na ka bynta jong ka Mawlai bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ba ban kren sa wai biang shibit. Dang peit shane namar shibit ynda dep dih sha, ïa la kylli nga phi ai sha ne em, ong ai sha. Ai ja ne em, ong ka ja special. Ong wat ïa khih ïa to nga la daw, ha por bym ja dih sha nga sa wai kyrpang na ka bynta jong ki paidbah jong Mawlai. Te wat ïa khih shibit. Te ka jingkyrpad jong ki volunteers kumto ban sngewbha kin nang pyndonkam shabar, ngan ai ka um. Khnang ba la kumno kumno kan ym slem shuh ïa ka program. Hadien jong nga ka jingkren na liang, ka jingwai, ka jingkren na liang chief guest, ba kumto sa dih sha, ba kumto ki baroh. To khublei shibun ïa na ka bynta jong ngi. Ai khublei kyrpang ïa RJ jong ngi ba host ïa kane ka program. Baroh shi katta phi i kum u maheh, u khynnah nongkyndong, u bym nongkren, ba isynei, ba kren teng teng da ka ktien ïong, da ka ktien Mawkyrwat, da ka ktien Mawlai, da ka ktien Nongstoiñ, da ka ktien Mairang. Mynta mynne baroh hoi, tu pynlong jong nga, dei ne dei maheh itei. Ong ta kan ïohi ngan dei twah shong ai, dei ngan twah shong ai tu. Oi dei maheh kong. Te maheh ngi ai khublei kyrpang ïa i. Ngi la ïa kine ki sngi ïa ki prank call. Ba maheh i la prank ba ki pun ma sha prank call ïa kine ki sngi. Nin ki sngi don mei rangbah da phone sha nga. Ïa ong ba te ka award ka khun jong nga ka don hapoh ka top 20. Ong to ka la biang. Te nga la ïoh ka call na ki briew jong phi ka long ba phi wan shaw phi dei jong nga. Wan shaw nga, nga han kam wan shaw sa shei. Ïoh sa ne mo nga ke. Te ma nga ïoh ka call ba phi sa khreh, sa khreh. Hapoh 8 baje mynstep wan shaw noh ïa phi na ïing. Ong te 8 baje ong ka program jong ngi ka long 11 shiteng. So 11 shiteng, thik ka 2 baje nga sdang. Ong 8 baje, ong ta ka la phone nga mynne, la phone la shaw ma phi na, 8 baje. Ong ka shane, ong mano phone? Phone RJ na por Red FM. Ong ta te, ong son ta te, ka ong son shaw hi RJ phi nang tu ha por 8 baje shibit. Te, samoi ba dei ka call, samoi ba dei ka call ki la ïoh ai ba ka liang RJ hi, ai shu ka prank call. Ba bro, dei shisha, ma balei. Ka shu la shai ka sngi, ha ka program jong phi, un wan na Amitabh Bachchan. Are, ko ka. Nang no phi ïoh khubor. Ong ta ka ngi la kylli na ka jong ngi, haba haduh, ong nang no phi tip. U RJ, ko Red FM ong un wan Amitabh. Ong ta te ong ngi sngewkmen ma ki don RJ, ai khublei kyrpang RJ. Dei da ai jong ka sap. Na ka jong ka sap ko Blei ai ha ka liang jong ngi. Kaei ba donkam ngin pyndonkam hok ïa ka sap ba U Blei ai, ba ngi peit ha kine ki sngi mynta. Phi nang ban kren, ïoh pisa. Phi nang pat ïa, ïoh pisa. Phi nang ban ïoh, phi nang ban khie kam, phi nang ban khie, khie left out di na ïoh pisa. Haji long ka. Ba ban ker wei di samla jong ngi sngewkmen. Dei ai ka jong ka sap kaba kyrpang na ka liang jong ngi. Kaba mynne na ka liang RJ, nang ban ker, u soh trun ruh i, u soh jew ruh i, u soh phi ruh i mynta. Baroh ki soh don don. Bad actor, bad actress, na dong sdong na don hei ban ki, ban ker, ban ker wei na ki, ka la long talented singer. Lekin mi dong jngai, khun jngai, ban ker. Pynïeng ban ker, hapoh stage. Ong ba ban ker, rwai phi ba phi sngewkmen. Mynta mynta lah ban rwai. Mo, mynne ka sngewthuh, sngewthuh la sha ban rwai, sngewthuh la rwai. Te ngi ka jingpyni ka bynta ba sah. Blei la ai la ka jong ka sah. God has a plan and purpose to all of us. Blei la ka jong ka plan na bynta jong nga jong phi. Dei u khynnah. Khynnah nongkyndong. Na ka liang jong u ka skul, ka skul jong u ka dei kaba rit. Don kawei ka jingmut, u ong ba lashai ynda nga la pass, nga la kham bit kham biang, ngan pynshna ïa kane ka skul da ka building kaba bha. Trei shitom. Bad ka poi ka por, la jong u ka la long, la jong u la kham bit kham biang pynshna, u pynshna ïa ka skul, pynshna ïa ka skul building ha kata ka jaka. Namar kata ka jaka ka dei jaka nongkyndong, ki sngewthuh nongkyndong kaba eh bha haduh katta katta. Ïa ha kyntien phareng, become rich, it doesn't mean how much money you have in your bank account. Main important is in your heart. Ki ong, kam ka, ha ka ktien Khasi, kam jong haba, kam mut eh na ka phi ka long katno ka pisa hapoh account jong phi. Ba phin leh ki 15 ka long ka dohnud ka jong phi. Kaei ka dohnud jong phi ban leh bha. Ki don, ki don bun ki briew kiba la pah ha ka jingmut jingpyrkhat, lashai ynda la kham bit kham biang, na ka liang jong nga ngan leh kane katai. Become rich, it doesn't mean you have how much money in your bank account. Main important is your heart. Ka jingmut ka long, ka kham, kaba kham kongsan. Ym dei katno ka pisa phi don. Ba kham kongsan ka mynsiem. Lada ka mynsiem kaba bha, ka mynsiem kaba ïarap, bad ka mynsiem ban leh bha na bynta kiwei. Be kind to others. Long kiba leh bha na bynta kiwei. Baroh ngi dei Khristan. Ngi skhem ka ktien jong U Blei, kumba kren mynne ïa ka Aisel, na ka liang jong ngi donkam ban long ki khynnah kiba bha. Ki khynnah kiba bha, ki wan da ka longïing ba bha. Ki kmie ki kpa kiba bha, ki sei ki khun kiba bha. Ngi sngewkmen. Ki khun, ki kmie ki kpa, ki kmie ki kpa kiba bha. Ki sei ki sister, ki sei ki father, ki sei mynta ki, ban ki pastor, bad kiwei ki ïing kiba bha. Ki kmie ki kpa kiba bha, ki sei khun ba bha. Nga ju ong ïa ki kmie ki kpa, na ka liang jong phi, sngew hap burom, hap burom na ka liang jong phi baroh ngut. Ki kmie ki kpa donkam burom para ma phi. Namar teng teng ha ka jinglong briew jong ngi, khamtam ïa ki por mynshuwa. Mynshuwa ki por mynshuwa. Namar phi sngewthuh la ka jingpyrkhat ka dang kham pher mynshuwa. Teng teng kino ki ïing ki sem, u kpa no ba dih, ynda la ka liang jong u, ynda u la ka liang jong u sneng khun, u sneng da ka ktien phareng. Phi sngewthuh ïa ka ktien phareng mo, mynmiet te. La poi ki nang jingmut jingsteng da ka ktien phareng ki don. Ïa kine ruh kan phareng lang. Phi ne mynta kaba sah ka long hap sngewthuh ka long na ka liang jong phi ki khun. Ki khun ki don mynta ka bor sngewthuh kaei kaba phi kren. Na ka liang jong phi ki catch mynta ïa kaei kaba phi kren. Ki kmie ki kpa, ka dei ka bynta jong ngi haba ngi lam ïa ki khun ki kti jong ngi ha rukom kaba dei. Mynta na ka liang jong ngi paralok ngi la kren shakhmat. Ka dei ka por na ka liang jong ngi ka long ba ngin trei shitom. Ïa, in every successful story, there is a story behind. Kano kano mynta u briew u kiew sha, u kiew. Don mynta ka jingïathuhkhana sha, in every successful story, there is a pain, problem they are faces. Ki don ki shibun ïa ki baroh. Haba ngi pyrkhat mynta na ka liang jong nga, ki briew kiba kiew shalor. Ngin ïa kren shuwa, uwei na ki nongïalam barim, u late Doctor APJ Kalam, u President barim jong ka ri India, u wan na ri kaba duk haduh katta katta. La kyrshan da lade, da lade, da lade, long tang long tang ka khubor. Thied kot khubor, thied khubor, thied bor, thied nongsaiñ hima, thied nongpang, tang tu khubor na ka liang jong u. Dei u briew ba khraw, scientist. Haba ngi phai sha ki briew ba khraw, ym tang ki briew ba dei sha bar kren. Ngi don ki briew ba khraw hapoh jong ka jylla ka jong ngi. Ngi don ki briew ba khraw, ba ki dei ki briew ba trei shitom. Ngi da kynmaw ïa i Bah Sharanson Marbaniang. Dei uwei na ki businessman, dei u briew ba la trei shitom, ba la contribute na ka bynta imlang sahlang. Ngi don pat na ka liang jong ngi i Bah Modric Nongkynrih. Uwei na ki businessman ba trei shitom, ba trei shitom haduh katta katta. Haba i la khlad shong ka ki khun, la ïathuh sha ka story jong i, ka wan da leh jong i ka mynshuwa katno i trei shitom. Haduh katta poi ka stage ka long phi sngewbha baroh ki tip ka teng ba mo. Ngi wan pat hadien sa Bah Stanley Roi Construction, Stanley Thangkhiew, kine ki briew na ka liang jong Bah Shro, na ka liang Bah Mo, Bah Stanley, kine ki briew kiba leh i na ka bynta imlang sahlang, don bun ki briew kiba im nangne. Don bun ki briew ki ïoh kam ïoh jam nangne. Te ka bynta ba sah hap ban trei shitom. Da ka lyngba ka jingtrei shitom, nga skhem na ka liang jong ngi ba ngin sa kiew. Ka jylla Meghalaya jong ngi, ong ko samla ba ïeit jong nga. Mynta ka shong ha phi mynta. Hato na ka liang jong ngi ngi ju kren ha kane ka sngi kaba dei mo ka por ba ngin sei mynta ïa ki IAS officer, ki Khasi, ki Jaiñtia, ki Garo, u jong ngi. Ïa ka bynta kaba sah ka question ka long mynta u jong ngi. U trai jaka, u trai muluk, ha ngi kmen na kiwei ngi sah kan jet. Nga na sngewkmen, mynta ka liang jong sngew ïa jet, u Jack Lyngdoh u pass IAS officer. Mynta ka liang jong u pass long IAS officer. Mynta ka liang jong u Sawkmie u pass IAS officer, ngi da sngewkmen. Ka jaitbynriew jong ngi, ngi donkam IAS officer. Ha kane ka sngi mynta. Ha Secretariat la control da ki IAS officer. Nga sngewkhia. Nga la ïoh ka lad. Lai term u MLA, shi term MDC long saw term long minister. Kane ka press la long, kane ka set up mynta. Nga sngewsynei ba haduh katta katta. Everything was controlled by the bureaucrats. Kumba ka long. Nga peit bapli ki pastor. Nga peit ïa teacher. Nga peit contractual teacher. Kumba mynta ko ISL. Phi ka bynta ka sah ka long phi shu hangne mynta. Don uwei u briew u ong ba phi Sawkmie phi sngewsynei ïa ki nonghikai. Te lada ka jar khat phi long minister. Lada ka jar khat ba phi ai education ha ka mynsiem. Ong ka top priority jong nga ka dei education. Ba phi have to do something. Kata ka dei jingkylli, phi don phi ka bynta ba sah phi hap don ka solution. In every problem there should be a solution. Ngi ki jingsngewsynei haduh katta katta ki nonghikai. Bad ha kajuh ka por, ki paidbah jong Mawlai hap suk hangne kawei. Bapti Sawkmie, haba nang jop Bapti Sawkmie, ka future jong ka jylla, ka future jong ka state, ka future jong ka Mawlai hi baroh kawei. Ki nong Mawlai hap suk ha. Hap pyrkhat bha ïa kane ba sa wan na ka liang jong phi. Kine ki jingeh mynta. Ki jingeh bun na Mawlai ki nonghikai. Ha Mawlai ym duna kaba 15 20 hajar ki nonghikai. Ong tang ki nonghikai. Nonghikai hap sngewthuh bha ka long shano ban phai. Shano ban khmih. Kaba dei mo ka por ba na ka liang jong ngi ngin focus bha ïa Bapti Sawkmie khnang ban lah ban weng ïa kane ka jingeh kaba ngi kynduh ha kane ka sngi mynta. Ki don bor rung khmat. Ym ju kren ïa ki issue jong ka jait, ym ju kren ïa ki issue jong ki teacher. Nonghikai hap sngewthuh bha ïa kane. Hato don mo mano mano na ka liang kiba kwah long leader ha Mawlai kiba kren ïa ka jingeh jong ki teacher ha Mawlai. Hap sngewthuh bha kane ka big issue mynta hap kren bha. Ka bynta kaba ar. Issue jong ka jaitbynriew. Issue jong bynriew. Hangne Mawlai ba kham bun ka bit sngewthuh ki long 100% ki nong Mawlai Khasi paka. Ka issue jong bynriew ka dei nangne. Samla jong ngi seng sah bhalang Lyngdoh ki seng ong peit phin hap sngewthuh bha katne ka jingeh jong ka jaitbynriew. Ong dang phi hap sngewthuh bha ïa ka sngi mynta. Ngi donkam ïa ki briew ba biang ban rung hapoh assembly. Ngi donkam ïa ki briew ba biang ban peit na ka synshar khadar. Ong peit ngam long ym dei ban jied ïa nga. Dei pyrkhat bha phi. Katne ka issue. Issue katne ka issue. Hato tang kwah long leader Mawlai hato ki la katne ka issue ai ïa phi. Katne ka issue jong Mawlai hato mynta kaba ngi ïa kren na ka por sha ka por. Ba shah siat ba shie. Hato don kiba ki leader Mawlai kiba kren shaphang kane ka issue. Kiba kwah long leader. Ko sha tang ni barit, da shibun kiei kiei baroh, ki ong at the proper time. Ha ka por ba biang, la biang ka por ngin sa ïakren bha. Dei ong sngewthuh ki paidbah katne ka jingeh. Kaei ka jingeh? Ka jingthmu ong mynne na ka liang jong ka council bad kiwei, ngi donkam ki samla jong ngi donkam extra qualification. Haba ong extra qualification, ngi donkam na ka liang jong ki vocational training. Haba skill training. Nga sngewkmen. Ba bun ki samla jong ngi, ki don ki training hapoh Chennai, don ki training hapoh Bangalore, ki don hapoh Guwahati, Mumbai, ki bun. Pule nursing, pule la ki jong ki jong ki jingpule. Ki sngewkmen. Ym donkam, ym don jam, ym don bynta don sngi. Ka long bikmat, ka dei ka bynta jong ka ban peit kumno ban leh ïa kine ki baroh. Shibun ki jingeh. Kaba ka jaitbynriew ka kynduh baroh ha kane ka sngi mynta. Te kaei kaba nga don, nga kum khmat, nga kum khmat. Ka jingkhmih lynti jong nga ka long ba na ka liang jong ngi long ha Mawlai. Ki kwah pynlong ïa ka Mawlai ka bit ka biang. Ki skul ki la bun. Ka shu phai ki donkam suda. Bad kaei kaba donkam, ka donkam na ka liang jong ngi nga ong peit hangne kham bun kiba nang ba stad. Ki briew kiba nang ba stad hangne. Phi sngewthuh haba ngi jied, ngam ong ba phi sngewthuh ba phi sngewthuh biang. Dei ka shong ka dei ka long ha phi, ba kum kine ki briew phi donkam ban jied, ban mihkhmat assembly ban kumjuh ban synshar ïa ka jylla hi baroh kawei. Ka jylla Meghalaya, ki paidbah jong ka jylla Meghalaya ha kine ki sngi mynta. Shano ki phai? Shano ki phai ha kine ki sngi mynta? Ki phai shapoh ka seng UDP. Ki phai sha Bah Metbah Lyngdoh. Ki phai mynta ka long sha kane ka party ba don ka jingkyrmen ban ïalam mynta na ïa ka jingeh, ïa ban ïalam mynta ïa ka sorkar, ïa ka pynti haduh katta katta. Ïa ong katne ka corruption, katne ka jingeh, kat shu phai. Ka jingpyndonkam ki kwah ïa ka jingkylla, ba ong pat ïa ki skhem na ka liang jong phi. Lane ka bom, mynta ka Mawlai. Baroh bad Khasi Jaiñtia. Baroh shabar. Ngi donkam na ka liang jong ngi, ngi donkam ban ai ka lad, ïa ka lad ïa ka party UDP ba kan don ka bor ban rah ka jingkylla ha kane ka kynti ba mynta. Bad baroh ka shong hapoh jong ngi paidbah jong ka jylla hi baroh kawei. Ong kum ki longkmie ki longkpa, katno ngi sngewkmen. Ngi sngewkmen ba na ka liang jong ngi wat hapdeng jong ka jingeh, u snem 2020, u snem 2021, ha i bor barit, wat hapdeng jong Covid, ïa pyrshang kynduh ïa phi. Ba ka jong pyrthei phai sha u snem 2020, u snem 2021, teng teng nga sngew ban jaw mat. Bun na ka liang jong ngi ngeit skhem ki duh ba hi mynsiem. Ym ïoh ktah, ym ïoh peit, ym ïoh leit. Ka long ba ïa ha. Hai ba barit ïa pyrshang. Pyrshang ban poi ka jingïarap bapher bapher, jingïarap ka nongshong bynta ka jong phi. Balei? Ïa kata ka mynsiem, ka mynsiem, ka mynsiem ïarap, ka mynsiem sngewsynei, bad ka mynsiem ïa kiwei. Bad nga ong ha kane ka por mynta kum ki jaitbynriew sngewkmen, ba na ka liang jong ngi, ba kham bun jong ngi ki long ki bun, ki bun ki briew, ki tip briew tip Blei. Ïa ka mynsiem, ka mynsiem sngewsynei, ka mynsiem ïarap. Ngi leit pyrshang ha i por. Bad ka kham bun san, ngi donkam long ki briew babha. Kaba ong be kind to another. Long babha na kiwei. Haba ngi phai ban na liang jong ngi, ba ngi sngewkmen ka long ba ka jaitbynriew jong ngi ka dei jaitbynriew kaba don ka mynsiem. Ka mynsiem ïarap, ka mynsiem sngewsynei na ka bynta kiwei. Bad ngi sngewkmen, nga sngewkmen ba na ka liang jong nga haba ngi kynmaw khamtam eh ïa ka Mother Teresa. Kawei na ka shakri ka jong U Blei, ka jied kyrpang na ka, ka jied kyrpang, ka la pyndonkam ïa ka ha ka por. Ka don ka mynsiem sngewsynei na kiba duk kiba suk, kiba rangli, kiba jong ngi haduh katta katta. Bad ngi sngewmad 2021 ïa kane ka mynsiem, ka mynsiem jong ka jingïarap. Te ha kane ka por mynta, kum nongmihkhmat, na ka liang jong nga hi, ngi nang trei shitom namar ka jingwit, namar ka jingbiang kaba dei namar ka Mawlai Constituency bad ka jylla hi baroh kawei. Ka Mawlai ka la heh bha. Ka la heh bha haduh katta katta. Dang biang ka pyrkhat ka pyrdaiñ, dang biang ka mynsiem, dang biang ka jingïarap, dang biang ka sdang. Skhem baroh hi, ka poi hapoh ka jingeh. Bad ngi kumba long mynta, ngi ong ki briew ïoh baptisma ba la ym dei ma nga. Ong baroh ka jingisynei ka jong U Blei. Te ym dei ka jingisynei ka jong U Blei, yn ym lah. Baroh ka jingkyrkhu ka jong U Blei, baroh ka jingleh kti ka jong phi. Bad ngi skhem ngin nang pyrshang kham bha ban trei kham bha, ban pynlong ïa ka Mawlai kaba bit kaba biang, nangne shakhmat. Sa shisien ka jingkhublei bad kyrpang na ka bynta ki khynnah skul. Na ka U Blei un ai, U Blei un congratulate ïa ki khynnah baroh kiban ïoh mynta ïa kane ka award. Kumba ong mynne, award la pynkhreh ha ki envelope, envelope ba long tip te ma phi ma phi saw kmie, kane ka envelope hapoh. Artylli envelope bapher, ki first 10 na ka jong, ki shu ong first 10 na ka jong, ba ong first 10 na ka jong, na ka jong, ba ki first division na ka jong, la jong jong envelope. Te na ka liang jong phi, sa phi sa ïeng ke, te phi ym don mo. Te hangne, kaba don nga ha i por barit, ha i por barit la ïa pyrshang hi, ban pynbit pynbiang na ka bynta jong phi. Bad phi te ba ngin ïa pyrshang kham bha. Bad nga sngewkmen ha kane ka por mynta. Ha kane ka por, ha kane ka kynti mynta. Ngi la ïoh ïarap kham bha ïa ki paidbah. Bun ki long, nga sngewkmen ki don ki longkmie, ki don longkmie ha kane ka sngi mynta ki khun. Tang kane ka sngi, kane ka sngi ki don khynnah tang 8 snem. 8 snem ka don ka football trial sha Bengaluru. Na ka liang jong u la kynduh ïa kmie ïa peit, na ka liang jong u khun jong nga sha jied, ong kwah ban leit sha Bengaluru, ong tom, ong leh kumno. Ong peit la kyrkieh bha, la kyrkieh bha, na ka shnong hap ban leit da ka flight. Ong te ngin leh kumno, kumno. Ong balei ym ai tip sha kata, ong ta ka peit kyrkieh bha. Ong phi trei ïa u. Ïa nga na ka liang jong nga ka shu bylla sngi. Ong shu bylla sngi, kano une u khun. Phra ngut, une u khun ba kano, une u khun ba nyngkong. Khun ba nyngkong. Te ong phi leh kumno, ong peit ba ïarap lem. Te nga sngewkmen. Men sngewkmen, long ban ïoh ban ïarap ïa ki briew ba donkam ïa ka jingïarap. Mar mar ne mynta la pynbeit ka flight la ïoh leit sha Bangalore. Ki don kiwei kiwei ki samla ki leit shabar. Mynta ka dei ba shu la pass, la apply ka result jong ka class 10, don bun ki leit nursing, ki don bun ki leit beautician, ki don bun ki leit account, ki don sdang shabar. Ryngkat ba nga sngewkmen ba don Father Jose nangne na parish. Father Jose da mynta ïa peit ba ki don kine mynta ngi kwah ban phah, ka dei ba duk. Nga ngan ïarap mynta ki jong sngewkmen. Ai bor ba dei. Ba nga ha kane ka por mynta. Teng teng ha ka jinglong briew jong ngi, jong hato. Na ka liang jong nga. I mei jong nga i dei tang i nongbna sngi. I mei jong nga i dei tang i nongkynta. I mei jong nga i dei ka mrit, hato nga lah ban long briew bakhraw? U don uwei u MCS. Uwei u MCS, u kpa jong u dei tang u chowkidar. Kiba tip hangno sha une, ka shu ki excise ïa u mei, ka ban tip, te don tang u hei long la pa u khynnah ba stad bha. Ong top 10, kpa jong u chowkidar, u dang long MCS officer, don khat i haduh kata ka por. Don ba dei i longkmie. Namar nga ruh wan na ka ïing kaba duk ba suk. Longkmie ba sah nongpynreng mynshuwa. Na ka liang jong i kmie jong, na ka liang kmie jong i dei tang nongthoh second hand. Second hand, so, kit ïa ba dei ki second hand, ba dei jaiñ, ba dei juti, ba dei kot, ba dei scooter. Khun jong i long engineer. Haduh kine ki skim engineer. Ryngong kata, na ka liang jong nga ruh. Ba long nga ju ong kane kawei, ngam ju leh rat, ba long nga wan na ka ïing kaba duk ba suk. Ba da ka jingisynei jong U Blei ngi long kumne kaba long, kumne kaba long. Baroh da ka jingisynei ka jong U Blei. Te na ka liang jong ngim dei ban duh jingkmen. Ngim dei ban duh jingkmen, na ka liang jong wan na ka ïing ba duk ba suk. Baroh kham kongsan na ka liang jong phi. Ban long khynnah babha. Hap duwai sha U Blei, hap duwai sha ka Maria Theisotti. Pynlem ha, pynlem ha, na ka liang jong phi, ïa ka jingthmu ka jong phi. Ïa skhem, na ka liang phi long ba sngewbha. Ka Maria Theisotti ka lam ïa phi, Blei lam ïa phi. Ïa ka jingthmu ka long ba phi pynïoh haduh kaei ba phi kwah. Baroh hap pyndem ha ka jingduwai. Ka sngewkmen. Ki don ki khynnah, ki don ki khynnah ki tip sngi. Ki don khynnah ki tip sngi, ba dang sngi skhem mynmiet mynstep ïa duwai, ka Blei ka khublei ïa ka kam jingmei pa jong nga. Na ka liang jingmei i pa, i dei tang i driver. I mei mynta shu die soh, die jhur ha ïew. Nga kwah ban long die skul, nga kwah ban long heh long haiñ. Te nga kwah ba i mei biang ka mei kawjih. Ïa kita ki baroh, ki donkam ki bynta ba sah. Hap ban phai, ban khmih, ban shaniah tang U Blei. Kaei ka jingeh. Kaei ka jingeh ba ngi skhem baroh hi ngi sngewkmen. Na ka liang jong ngi long kumne ba long. Ngi sngewkmen na ka jaitbynriew jong ngi. Ki skul, ki baroh ki don la ka jong mynta. Te kaei kaei kaba don ha ka por mynta. Long ki briew don long im, don im hai ha ka jingmut ki briew mynta. Ki kam dei ka pop ban don jong nga ban kwah long. Na ka liang jong nga ban kwah long IAS officer. Na ka liang jong nga ban kwah long top lawyer. Na ka liang jong nga ban kwah long professor. Ka bynta ba sah kam don jingeh. Baroh hi, baroh kaba ngi donkam, ba na ka liang jong ngi hap ban pyndem. Hap ban pyndem, ba ngi sngew Blei u don ryngkat ïa kaei kaei ba ngi thmu. Te ha ka jingim jong ngi, ei donkam, donkam ïa kaba ngi long ki briew, ki briew aiti sha U Blei. Te ki lynti ba ki samla jong ngi ki nang kiew. Ki nang kiew ha ki liang baroh, hangko samla ba ïeit jong nga. Khamtam phi ki la ïoh ïa ka award. Peit na ka liang phi la ïoh ine mynta. Kane ka award. Ba ngi skhem na ka liang phi dang hap ban na phi pynlong ka determination, mynta ba kut jong nga. Ngi nang ïa kiew. Ïa ka bynta kaba sah ka long hap ban pynshitom. Te sa shisien, khublei shibun ïa ki khynnah kiba shim ka award. Khublei shibun ïa ki kpa ki la wan. Ba ka jingwan jong phi ka ai mynsiem ïa ngi. Ba ka sngewthuh khamtam ïa nga. Ba ngi nang trei kham bha. Na ka bynta jong phi, na ka bynta ka state, na ka bynta India hi baroh kawei nga kyntu ïa ki mei ki pa. Kano kano ka jingeh phi don. Na ka liang phi pynsngew ïathuh na ka bynta jong nga. Nga don ryngkat bad phi. Ka sorkar Meghalaya ka Baptist Sawkmie, na ka bynta kiba duk, kiba suk, kiba jynjar, kiba shitom, kiba jingeh, kiba kano kano rukom, na kano bynta. Peit ngin ai phi, peit ma phi. Jong u Lehraiñ, Lehraiñ me ithuh Baptist Sawkmie. Lehraiñ me ithuh ïa nga. Sorkar Baptist Sawkmie ka bynta jong phi peit ïa kine ki paidbah. Don ryngkat bad phi ha kano kano ka kam. Te ka sngewbha phi wan shaphang ne Lehraiñ. Lada kiwei mynta, lada kiwei mynta ki wan ban pan jingïarap, pynlong ngan ym ïoh. Haba kiwei ïoh jingïarap, pynlong ngan ym ïoh jingïarap. Kajuh baroh khoit. Nga ju ong, baroh u Nongmawlai u dei jong nga. Ki bud Baptist Sawkmie dei jong nga, ki bud dei jong nga. Baroh khoit hi ki dei jong nga. Namar ha ka jingjied, la jong jong, la ka jong jong ba ngim lah ban, na ka liang jong ngi, ngim lah ban bor. Te ngi khie lynti ba na ka liang jong nga ngin nang pyrshang, na ka jingïarap na ka bynta jong phi nangne shakhmat ha ki bynta bapher bapher. Khublei shibun eh na ka liang jong ka UP jong Mawlai Circle, ïa ka kti kamon kti kadiang jong kine paralok kiba ïatreilang bad nga. Kumjuh na ka liang MCPF kine paralok ba ïatreilang bad nga. Bad kumjuh ruh na ka liang jong ki rangbah shnong, seng longkmie, seng samla, ki la, ki baroh ki ai ka bynta jingkren, ki press bad baroh hi lane por mynta. Khublei shibun, khublei jingmut, khublei jingkyrkhu ïa phi. Khublei shibun. We will never know what the future holds, but we have strength to reach our goals. Ai khublei ïa phi baroh ha kane ka nohphai sngi. Nga kwah ban ai khublei kyrpang kaba kham long special ïa u nongmihkhmat jong phi Bah Protesty Sawkmie, ba phi la khot ban invite ïa nga ban ïadon ryngkat ha kane ka Academic Excellence Award 2022. Bad ka jingkhot jong phi, haba phi la wan ban ïakynduh ïa nga, nga la kylli ïa i na ka bynta kaei kata ka program. I ong ba ka dei na ka bynta ki khun samla jong ka Mairang, jong ka Mawlai constituency. Somehow, someway, sound very selfish, yeah. Te barabor na ka liang jong nga haba ki khun samla ki wan khot ha ka constituency kaba nga don ha Mairang, barabor wat la don da kiwei kiwei ki daw ba nga don kiwei pat ki program. Hynrei haba la wan ki khun samla, ngam ju kham kyntait. Balei? Ba mynta ka sngi ruh hangne nga hap ban pynkohnguh ïalade, ym tang ba khot i Bah Protest. Hynrei nga sngewthuh ba ka dei ka jingkhot jong ki khun samla jong ka Mawlai constituency. Nga dap da ka jingsngewkmen ban ïohi katne ki khun samla kiba ïalum ïalang ha kane ka jaka na ka bynta kaei kaba u MLA jong phi u la khot ban wan shakhmat bad ban submit ïa ki marksheet jong phi lane ki certificate jong phi, khnang ba phin shah jied ban long kita ki awardee, ki nongïoh award ha kane ka sngi. Lada i Bah Protest i shu khot bad ym don ba wan mano mano ki khun samla ki ban apply lane ban submit ïa kita ki certificate, nga tharai kam don jingmut ïa u em kaba kum kane ka jingïalang. Maheh arji ngam tip ai por ïa nga katno man kane. Ha? Katba mon ma nga. Ka long ready ba ïa haduh da dum shu mo. Ka long kaei kaei kaba nga sngewkmen ban ïadon ryngkat bad phi ha kane ka por. Bad kaba nga kwah ban ong shuwa ban sdang ban ai ka symbol jingkren ka long, congratulations to all the successful students of this year. Class 10, nangta ki class 12, la ki dei ki MBOSE, lane CBSE, ICSE bad ISC. A big congratulations to all of you. Ka don ka jingong, sometimes you win, sometimes you learn. Phi baroh kiba don hangne mynta ka sngi, you win. Don pat de, they have just learned. Kito ki khynnah kiba ym lah ban poi sha ka thong namar ki daw kiba pher bapher. Phim dei ban duh jingkyrmen ha ka jingim jong phi. Namar phi dei ban consider kumba ka don kane ka jingong. Sometimes you win, sometimes you learn. Lada phim lah ban don ryngkat ha kane ka por ruh, hynrei you have learned in your life ha ki jingpule ki jong phi. Ki khynnah mynta ka sngi kiba ïoh ïa ki award, ki ban sa ïoh shibit ha kaba na ka liang MLA jong phi, Bah Protest T. Sawkmie, i la khot mynta ka sngi na ka bynta kata ka special recognition na ka bynta ki student kiba shong kiba sah ha ka Mawlai constituency. Nangta kane ka dei ban long kawei pat ka recognition na ka liang jong phi kum ki student. Ïa iba process namar i recognize ïa phi. Ka donkam ïa ka recognition markylliang. Lada ki MLA kim leh ei, ki MLA ki shah kynnoh, balei kim leh ei? Haba ki MLA pat ki khot kumne pat te, ki khun samla ruh ki donkam ban recognize ïa kane ka recognition ka jong u MLA ïa phi kum ki khun samla. Kane mynta ka sngi kaba phin ïoh ïa ka award kan long ka jingsarong, ngan ym ong ïa ka jingsarong, kan long ka jingkmen. Namar kane ka jingsarong is the beginning of failure. Ka pride. Kynmaw ba mynta ka sngi phi ki khynnah kiba dei pass bha, 80% and above, first division, nangta top 20, ki ïa bun lut baroh hangne. Kane ka dei tang ka jingïaid lynti na ka bynta ka jingpule jong phi. Kane kam pat dei ka final steps of your career. Ha kaba dei bad ka jingpule jong phi, kane ka dang dei tang ka step uba nyngkong jong ka jingim jong phi. Ki khynnah kiba hangne mynta ka sngi lada ong baroh kiba ïoh award, la kti kiba hapoh ka 20 snem nga trai jan baroh shi hall hangne, lait na ma nga ba process trai. Lane ba ki bai sa invitees lane ki nonghikai. Baroh kin ïa la kti, lada ong la kti ruh baroh kiba don hangne. Namar phi dang dei ka karta bad ka age jong phi hapoh jong ka 20 snem. Ka dang dei ka por kaba shit, kaba khluit, ka dang dei ka por kaba khlaiñ, ka dang dei ka por kaba dang kiew ïa une u paia shiphang ruh dang lah ban ïa kiew. Nga wan ta sien ne nga lah ban shu sngew samla, sngew khynnah. Ba process ruh lah ban sngew, hynrei leh khynnah leh samla tang ma shu. Kata ka long ka jingshisha. Nga shu ïathuh khana ha u 2008, ka dang sdang ka leit canvass election. Ngi sha Mairang constituency kaba bun ka jaka kaba dang dei ka jaka kaba phi hap leit ïaid da ka kjat. Kata ka sngi nga hap ïaid kjat haduh 4 kynta shiteng. Ban leit ban wan ngi mat kumba 6 kynta. Ba nga kynmaw nga hap ïaid na ki pynthor, na ki stiar, ba tang katto katto ngi. Lada bakla ka mut jlang sha kamon lane sha kadiang. Bad nga kynmaw ba da poi iwei i kynja phut um iba long tang kumba imat, 6 phut, 6 phut tam duna mala. Namar ba ka dang dei ka snem kaba nyngkong ba nga ïaleh election. Ba ïaid lang ïa bun bha, nga kham ïaid kham shakhmat. Bad nga da lah nga pat da hi, ni nga shu pok ka da. Da tu ka por da ngam biang ma. Nga ïaid, nga ïaid, nga ïaid, nga ïaid, da poi da i put da te. Jot nga shu kynthih da shiliang shiliang. Haba nga kynthih nangne shiliang shiliang, nga dang lah. Kita kiwei kiwei ruh, kito kiba dei ki nongshong shnong sngewthuh dong pathai noh namar ma ki te u da dei 50 snem, 60 snem ruh mele. Lah ai ba dei kynthih namar ki ym dei. Ngi te ym lah. Tang ba kata ka por nga dang lah. Nga kynthih jot ïa sha sha ïa u namar ba la miet ban beh screen program. Kajuh ka jaka nga ïoh lad ban ïoh ïa ki jait biang ar jaka. Nga la mut ba ngan attempt kajuh ïa ka jingkynthih jong nga. Mar ïa mut kynthih. Ki khowa ba ki lubong shu kap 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 kap. Nga realize hangta ka difference jong u briew. 10 snem mynshuwa bad 10 snem hadien ka la pher ba la. Ngim lah shuh kumba lah phi ki khun samla. Dang kumno kumno ruh donkam ban sngewthuh ïa ka jinglah. Na kata ka daw phi don hangne, kane ka long kaba nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba mynta ka sngi ka dang dei tang ka first step jong ka jingïaid lynti jong phi ha kaba dei bad ka pule puthi. Lada phi lah, lada phim lah, kam pher. Ka don kawei ka jingong ba our greatest weakness lies in giving up. The most certain way to succeed is always just to try one more time. Lada tang shisien ngim lah, khlem da pyrshang sa shisien, kata kam long kaba dei ha ka jinglong jong phi ki khynnah samla. Kine ki juk kiba mynta lei, ngi ïa kwah noh sha shai bud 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 baroh khoit ban ngi kloi ïa ka ban ïoh mo ha kine ki por kiba mynta ïa kiei kiei ki jingkwah jong ngi baroh. Phi long kiba don bok bha, phi ki khynnah shane sha sor, mei ki kpa, mei ki para ki mo, kat kaba donkam wut wut ïoh lut. Sa dang kyndong lada ïa nujor bad ki khynnah ha sor la pher bak la bak. Phi long kiba don bok ne kiba don bok. Ha kito ki por lockdown ar snem, khlem ïaleit skul shuh. Don ki khynnah lei ki ong dei don bok ban lockdown san snem ba lai baroh. Ngam tip kaei ka jingmut jong ki. Kato ka long ka negative attitude jong ki khynnah. Hynrei ha ki por jong ka lockdown, ki khynnah kiba stad bad kiba shemphang ki shim ïa ka kum ka opportunity, the golden opportunity. Bad nga sngewsarong ba nga ïeng hangne mynta ka sngi ban ong ïa phi, last year ha ka MBOSE, MBOSE class 10 examination, first, top 20 first position dei na Mairang constituency. Kibit. Nga thait kynmaw. Bad nga da ka shu kut kumto, hynrei nga la leit ha kawei pat ka program hapoh Central Library. U mih ban kren haduh ba nga da lyngngoh haduh katta katta. Bad haba mih ka result ha kato ka sngi, la phone ïa nga i sister ba dei vice principal ka skul, la pyntip number 1 nangto, number 6 nangto, Saint Thomas School. Kumno u khynnah ha ka por lockdown na nongkyndong u lah ban wan ha ka first position. Ngam tip mynta shi ki khynnah hangne katno ngut kiba wan ha ka top 20, ha ka skhem ki lah ban don mynta shi, ngam da tip ha ka ki baroh. Hynrei ngi shim ne em ïa ka kum ka golden opportunity? Ne ngi long kum kita ki khynnah kiba ong ai don bok long lockdown sa mynta snem, namar ngin ïa pass beit ha kane ka snem ba mynta ruh. Tang ba ki khynnah ki nonghikai ïa ba nga ïakynduh mynta ka snem, ki ong ïa nga, ki ong ka jingjynjar kat mynta ka snem kaba la pass. Ong balei? Namar ar snem ki khynnah ki kham leit skul, ka jingsohsat ban hikai bad ban pynsngewthuh ïa ki. Ba shong klas 4 ha 2019, 5, 6, jong ba klas 7 mynta ka snem. Kaei ka jinghikai kaba u khynnah skul u ïoh? Ka practical teaching, ka interaction bad ki nonghikai face to face ha ki ar tylli ki snem ki la miss bad ka long jingeh ki nonghikai. Ngeit skhem ki nonghikai ki kynduh kajuh jingeh hangne ha Mawlai. Te na kata ka daw ki khynnah skul, phi dei ban don ba kane ka sngi kam dei ban dei ka sngi jong ka jingsarong. Ka dei ban dei ka sngi jong ka jingkmen kaba kiwei ki ithuh. Haba phi pass bha kumne, ki nonghikai, ki mei ki kpa, para marjan marpa, ki nongshim tuition ïa phi. Wat haduh u MLA ruh u sngewkmen ban ai ïa kane ka award bad ka recognition ïa phi kum ki khynnah skul. Na kata ka daw nga sngew ban ong ba kane ka long tang ka jingsdang jong ka jingpule kaba phi dang dei ban ïaid shakhmat. Dang don bun ka jingpule kaba shet hadien jong phi. Dang mynta kine ki sngi nga ïakynduh ïa uwei u khynnah na constituency, u la ong ïa nga, peit, nga la pyndep medical, nga la dep medicine, MD medicine, bad nga dei gold medalist. Te nga ong phi la ïoh posting? Ong em. Nga ong phi katno snem? Tang 29 snem. Ki la dep pule. Phi ki khynnah skul mynta klas 10 bad klas 12 dang long 12 bad 10 snem. Te ki age jong phi dang hapoh 20. Dang ar tylli ki decade ki dang ïaid ha ka jingim jong phi. Bad nga kwah ban ong ïa phi hangne ba phi ïaid ïa ki ar tylli ki decade, the most beautiful decade in your life. Nga wan peit khynnah skul mynta nga ïa ba ngim ïoh shuh katu ka por ba ngi leit skul mynshuwa. Ngim ïoh shuh ban leit kumba leit skul mynshuwa. Mo, ngi la dei ka por ka rta ka ïaid. Ka dei ka rta kaba bha, kaba best tam, bad kaba enjoy tam ha ka jingim. Don sa kawei pat ka part of your life kaba phi hap ban enter. Ki khynnah klas 10 ki leit klas 11, ki khynnah klas 12 ki leit graduation. Bad kumta ter ter. It's a different life altogether. Phi dang dei ïa kaban maham ïa lade. Phi dei ïa kaban pynpeit ïa lade. Phi dei ïa kaban sumar ïa lade na ka bynta ka future ka jong phi. Ngi wan ha kane ka por na ka bynta ban pynkynmaw bad ban ai ki jingkyntu, ki jingsneng ïa phi kum ki khynnah skul. Na ka bynta kaei kaba phi ïoh mynta ka sngi kan long na ka bynta ka jingmyntoi jong ka lawei ka jong phi. Hynrei nga sngewsih pat ban ong ha kine ki por, ka jingjyllei ha kaba ki khynnah kiba dang rit dang rit, kine kiba long negative ha ka society ka jong ngi. Kine kiba long ka jingjynthut ïa ka society ka imlang sahlang. Kine kiba long kaba i ba ka don ka jingduh jingkyrmen ïa ka future jong ka state ka jong ngi. Shano ki khun samla haba ngi ïohi ïa kine ki por kiba mynta ki ngop ha ki kam kiba sniew. Man ka sngi u leit kem ba buaid. Man ka sngi u leit u kem ki khynnah kiba dang rit. Di drugs. Ngam ju kham kwah ba ngan kren ïa kine hapdeng jong ki program jong ki khynnah samla. Hynrei ngim banse kum ki nongïalam, ka la dei ka por ba ngin ai ka jingpyntip ïa phi. Namar wat la ngin kren ma ngi phi tip lut. Phi tip. Ka Mawlai area, ka Mawlai, ka shnong Mawlai kaba heh katne. Ka constituency baroh kawei. Ai khublei shibun ïa ka Mawlai Circle UDP kaba la organize ïa kane ka bynta. Kaba na ka liang jong nga nga ïeng ha kane ka por kum uwei na ki nongmihkhmat ba don ka jingkitkhlieh. Haba ngi ïakren ïa kine ki subject, haba ngi ïakren ïa kine ki subject, ngi ïakynduh kti uwei ïa uwei. Kaei kaba donkam mynta? Nda kren kiwei ki ong, oh, ki kmie ki kpa bym peit khun. Nda kren ki kmie ki kpa, ki kmie ki kpa ki ong khun ym kohnguh shuh. Nda kren ki kpa ba skul, ba skul kim ju thikna shuh. Ïakynduh uwei. Ngi donkam ïa kaban shim ïa la ka jong ka jingkitkhlieh marwei marwei. Nga ïohi shibun bha ki khynnah kiba la ngop mynta khamtam ha ki jingdih drugs. Ngam ong ba ka jingdih kiad, kiwei kiwei jingdih ka long kaba bha em. Kaba la nang kynrei haduh katta katta, haduh ka jingrit bad ka jinglap, ka jingkem ïa kito kiba supply ka la long kaba la bun bha palat palat kata, kaba ngim ju mutdur ha ka jingim jong ngi. Balei te? Balei poi katto katto shane? Namar don ki nongthied, don ki nongdih. Lada ngi la ngop ha kito, phin long mraw. Phi kiba don mynta sngi hangne jong ki khun samla, ki student jong ka Mawlai, ma phi phin dei ki ambassador. Ma phi phin dei ki nongai jingmut, ki nongïakhroh, ki nongïakujor, ki nongïasneng ïakraw para khynnah samla. Ym dei ban ïehnoh ban kyntait kito kiba ngop kiba hap ha kito. Ngim dei ban ngop ban ïahap lang bad kito kiba ïangat ha kito ki akor ba sniew. Ngi donkam ïa phi kum ki khun samla. Phi ïa text, WhatsApp message, phi ïa kynduh ha ki bandwidth. Mynta dei kiba bun ngi man bun ju kham ïa kynduh shuh, la shu bun la ka text beit. Khot ïathoh mynta la shu WhatsApp, mon khot shuh ïa mynta. Ym lei lei, no? Mynshuwa khot wedding, la mon khot ïa ym wan, ym lei, da dei ba ha ïing mynta trai ym lei. Mynta WhatsApp tip tip biang beit. Lei. Ha? Samla ki long very active. Phi dang shait, phi dang khlaiñ ma. Ngi donkam ïa phi. Pyni ka nuksa jong phi nangne na Mawlai. Wat leh ap ïa kiwei. Pyni ka nuksa. Nga sngewsih ban ïathuh ïa phi hangne ba kine ki jingim basniew kim dei tang hangne Mawlai. Kim dei tang sor Shillong. Kim dei tang hangno hangno ki jaka. La kylleng ka state baroh kawei. Dang don ki jaka kiba dang ïa buhrieh bha, ym pat tip kumno. Hangne ha sor ka la mih shabar. Ha Mawlai ruh don katto katne ba la mih shabar. Ngi ïohi ki media reports. Ha Mairang, ha Nongstoiñ, ha Tura, ha Jowai, ha Khliehriat. Shano ka rwai ki khynnah samla? Kaei ka future? Phi dei ma phi te kiban kit ïa ka future. Nga sa 5 snem lane 10 snem tang ba pynïaid ban ïa jrong. La wan shong fight noh na ka politics. Mano ban take over? Ba process te nang ita kara process te. Mo. Maintain ba process mo. Very fit. Ba always is only. Smart ba smart ba. Man ka sngi shane. Mo, ka jingkhot jong ngi ïa nga ruh ka dei kawei kaba nga kohnguh namar balei. Dei uwei na ki MLA uba jan bha sha ki paidbah. Uba jan bha sha ki paidbah. Kata ka lehraiñ ka dei shu jaka ki MLA ba bym ju, ba jngai bha bad ki paidbah. Ba nga kiar ïa jong nga lehraiñ. Ïa kano la leh pynjai mo. Ngi kum ki nongïalam ha ka state ka jong ngi ngi donkam ban jan sha ki paidbah. Ngim pat dei kum kiwei kiwei state kiba ha kawei constituency la don 2 lak, 3 lak mo, te bun tu tu ma shu. Ngi hangne constituency tang ba thai Mawlai ka constituency ba heh tam. Thai phin poi ka don 60 hajar. Ka vote trai ka election pynwan. Wat la katta ruh ngi ba smat, ba sting. Dang step, dang step la poi shane. 7 baje, 8 baje. Ngam tip dih sha ne ïing, poi dih sha shane, ngam tip kata. Te hynrei phi ki khynnah samla ki dang khluit, ki dang shet bad ki dang lah ban leh ïa kano kano ka assignment kaba la da ai phi. La ai phi ka assignment ba phi pule, phi la pyndep mynta shi phi don. La da ai phi kano kano assignment, ngi tip ba phin lah ïa ka ban leh. Sngewbha ïa wei ïa phi. Wat ong tang ka sorkar, wat ong tang u pulit, wat ong tang u rangbah shnong, wat ong tang ma u i seng longkmie, em. Phi ruh phi don ka bynta kaba khraw bha kum ki khun samla ban rat dkhong ïa kane ka jingjot bad ka jingsniew kaba ap na ka bynta ka imlang sahlang jong ngi. Kaba ap ïa ka imlang sahlang jong ngi. Kaba ap ïa ka society jong ngi. Kaba ap ban bam, ban kjit ïa ki khun samla jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Da lei lei ruh ngim dei ban ailad ïa phi. Ngin ïa trei ryngkat na ka bynta kaba bha. Kawei ka bynta pat de kaba nga kwah ban kynmaw hangne ka dei child marriage. Shibun bha nga ïakynduh ïa ki khynnah kynthei. Khynnah shynrang te ngam dei kynduh, uwei ar ïakynduh hi. Ka jingshongkha dang khynnah eh. kaba wanrah ïa ka jingma ïa ka family jong phi, kaba wanrah ïa ka jingma na ka bynta ka shnong ka thaw bad kumta ter ter. Ka wanrah ïa ka jingbym ban siew ban leh ïa ka bym dei ban leh. Don khynnah, phi tip mynta ba hapoh 18 snem, lada kino kino ba shongkha hapoh 18 snem, ka mut kin shah kem hapoh ka POCSO. Bad kam don jingma. Ym don MLA mano mano ruh ban ïarap, ban ïarap. Da kwah ban ïarap, mano kam nang lah MLA, hynrei katu kam. Don ba shu wan sha nga ong ban ïarap ha ïing, em. Kine ki kam ngim dei. POCSO case, rape, murder, ki jia ka state ka jong ngi. Balei? Balei? Ngi donkam ban shim ïa ka collective responsibility. Ngi donkam ban shim ïa ka collective kaba ngi shim ha kata ka rukom kaba ngi don ïa ka sense of ownership ïa kane ka, ïa ka jong ka imlang sahlang. Lada ngi sdang tang ban shu ïa kdew kti beit, lada ngi sdang tang ban shu phai beit ïa ka jingkdew sha kiwei, nga te em, kane ngin wanrah society kaba itynnad. Mano rangbah shnong ba lah ban ong tang ma nga ba lah ban ong? Em. Donkam secretary, donkam district member, donkam ki longkmie, donkam ki samla, donkam lang baroh. Together we can always. Kane ka long ba donkam ba together we can. Ngi donkam ïa ka teamwork ban rat dyngkhong ïa kine. Ngam tip ha kane ka por kajuh mynta, ha kane ka during pandemic don bun ki khynnah kiba ong ïa ki kmie ki kpa namar ba ngim ïoh leit skul, mynta ngi hap ban thied ïa ki mobile. Ban thied mobile namar ba ngi hap leh online, ban pule online bad ki nonghikai. Phi sngewthuh, 75% lane 80% na ka por kaba phi donkam ïa ka mobile kam dei ha ka online jingkhreh. Don i mei mrad nang pyrkhat la thiah la baroh ar shiteng mynstep. Tymmen bapli te mok shi kyndit mynmiet. Kyndit mynmiet bapli. Shu ïohsngew ki shi ki, ki shi ki, ki shi ki. Ki leit peit, ki leit peit sha ka kam dei wad, shano ta kamra ba ki shi ki, ki shi ki. Da la poi ta ka kamra, peit ta ka jingthiah, ka khun ka la. Ong ka la thiah. Riew shi riew ki shi ki, ki shi ki. I bnei la ïa jar jar namar ba kat ong don nongtuh ba wan ha ïing. Ba ïohsngew ta ka jingkren, mat pli ha ïing pli. Na la lei, la lei ong sngap ha kham jan hango kata ka sur ka sawa kaba wan dei. Na la jan poi hangta ha ka kamra, i leit kham hajan jan, ïohsngew man kata ka khun ksiew. Tang ki shi ki hapoh kane. Tap ta la tap kane, ki ki hapoh. Itai ne i pli kane buar. Peit kane khun ha ka mobile. Ong phi leh ïa u khun, nga dang khreh kot, khreh kot ïa ka ki ki kata khreh kot. Ïa bun kam da kiwei ki kam kiba ngi khlem pyndonkam hok ïa kaei ka jingdonkam jong ka mobile ha kata ka por. Kane ngi donkam ïa ki khun samla ba kin sngewthuh. Bad phi ki don hangne, phin long ki messenger, phin long ki ambassador ban ïatan, ban ïaring, ban ïawad ïa ki para khynnah samla kiba la jan ban hap ban ngat sha ki kam kiba sniew. Khamtam ban ïasneng ban ïakyntu ha ka jingïalong mo, ïaid samla mynta. Dang khynnah ruh la lei, tip teng teng mynta kane ka juk lei mat ha ïing lei lam, dang khynnah bha la pdiang pdiang. Dang khynnah khynnah ruh la pdiang mynta, nga ïohi. Very dangerous, not a good sign, no. Na ïalong brot mynta tu kane. Very dangerous. Nai, sngew sarong boyfriend jong khun jong nga. La ong tai girlfriend jong khun jong nga. Te nga kynmaw mynshuwa, shong nga ïathuh ha ïing. Da ïaid mat 20 kyllaiñ ïa katu ka baranda. Ngut. Ïoh shah shoh, ïoh shah bom. Ïoh shah tied. Kynmaw. Phi kum ki khun samla, nga ong ïa phi ha kane ka por. Tang shisien te ka jinglong samla phin ïoh. Nga la ïohi ki khynnah samla kiba bakla, kiba ïakynduh ïa nga, nga tharai ba process ki la ïakynduh. Kin don beit kum kita ki case. Sngewbha ïarap, ngam pat don kam don jam. Nga la ïoh phone noh. Phai shano? Khlem shong. O balei mynta? Kumno kumta? How is it possible ban don khun u kpa um shong? Namar ngi la klet ïa kaei ka bynta kaba ngi dei ban leh kum ki khun samla. To kynda kynjoh ktien ïa ki kmie ki kpa, ïa ki kmie san, ïa ki kñi ki kong bad kumta ter ter. Shuwa ban poi ka shongkha shongman. Mynta ngi la ïaid, kumba ong mano re, ha kawei ka jing, ha ïing family, ong uta u khun, ong uta u khun shynrang jong ka ïing. Ei mei, nga donkam kwah ban ïakynduh ïa phi, mei, sa pynong sha i pa. Ngin ïa shong shi bynta. Balei? Em, nga donkam ban ong. Te ïathuh me ka dei na bynta kaei? Em, na bynta samla jong nga. O, to ka long. La khot ki kñi, la khot ki kmie san ïalum ïalang baroh mynta. Don kñi rangbah ruh mynta. Ynda la leit, la ïashong mynta, te la ong to me. Bana, mene me ong men ïashong, men ïakren, ïa kaei men ïakren to. Nga mut, nga mut, nga mut shi nga mut, ka don ruh kum ngi. Ong nga mut kaei nga mut ban ong. Nga mut ban ong. Nga mut shi nga mut ban ong, kumba san sien ruh sien. La mai ka pynto ong nga mut. Nga mut ban ong ba samla jong nga, nga la kum bakla. Te nga la kum shong. Ong u kpa, ong uta u kñi. Haba me mut ban wanrah ïa ka agenda, me la wanrah da ka rai pynman. Kam don jingmut ka dei jingïakynduh ba bai leit noh. Ta ka dei ka jingbakla jong ki khun samla jong ngi. Jaka ban ïathuh ïa ki kmie ki kpa, ïa ki kñi ki kong, ba nga itynnad samla ïa kata. Lane ki khynnah kynthei samla, kan ong nga itynnad samla ïa uta. Long ne em, biang ne em. La shim hi ka rai ha lade, sa ïathuh ha ïing hadien. It's too late. Don shibun ki consequences ki khun samla. Phin ïakynduh lada ngim ïaid katkum dei ka rukom. Sngewkmen ha kane ka por, phi kum ki khun samla, ïoh lad ban ïadon ryngkat bad phi hangne. Ha kaba ïadei bad kane ka Academic Excellence Award ban ai mynta ka sngi baroh. Nga kwah ban ong ïa phi kita kiba mih nangne, hadien ba phi ïoh ïa kine ki award, hadien ba phi ïoh ïa kine ki khusnam mynta ka sngi, bad ki jingithuh na u MLA jong phi. Haba phi mih nangne kynmaw kawei, wat put turoi palat ïa kaei kaba phi la ïoh. Kynmaw kane ka dei tang ka jingpynshlur. Na ka bynta ba phin ïoh the real success of your life. Ha ki jingpule ka career jong phi. Donkam ïa kawei ba ngin kynmaw. Work in silence. Let success make the noise. Kane ka long kaba donkam ïa ngi. Teng teng ngi la put turoi palat ïa lade, pat poi shisha. Donkam. Work hard in silence. Let success makes the noise. All the very best ïa baroh kito kiban ïoh ïa kane ka award mynta ka sngi. Nga ai ka jingkitbok kitrwiang ba phin nang kiew ha ki jingpule jong phi kiba dang ap shadien. Ki jingpule jong phi kiba dang ap shadien, kiba dang don shibun ka challenge ïa phi iwei pa iwei. Work hard in silence. Let success make its noise. Ka jingkitbok kitrwiang sa shisien ïa phi ki khynnah baroh ha ki jingpule, la ka jong ka jong ka jingpule, kiba leit graduation, kiba leit class 11, lane ha kino kino ki line kiba im sngi bad kynmaw ïa kane ka sngi bad kiar na ki kam bad ki jinglong bad ki akor ba sniew kiba ngi ïohi kane ka por bad ka jong ka. Khublei shibun Bah Process na ka bynta kane ka program kaba kyrpang kaba phi la ai na ka bynta ki khun samla jong ka constituency ka jong phi. Kane ka long shisha ka jingai mynsiem bad ka jingpynshlur ba kin nang ïaid shakhmat ha ka jingim bad ka jingpule ka jong phi. Khublei shihajar nguh, khublei kyrkhu, don ryngkat bad phi baroh iwei pa iwei. Khublei shibun. Ba ka jingnang ka jingstad, phi la siewspah ruh ïa ka bor. Shakliar u lum ka nam ban kiew, hateng la kyiuh bad ki khohsiew. Da ka mon ba jwat, ka mynsiem kaba thrang, phi long kum u ksiar kaba la phrang. Te mynta ban ïa poi sha kane ka bynta kaba kongsan eh ha kane ka por ïa kaba ngin sam ïa ki khusnam sha ki samla kiban wan shakhmat ha ka pule ka puthi lyngba ki exams kiba pher kiba pher. Te nga kyrpad ïa ki paralok jong ngi ba kin arrange ïa ki certificate bad kin ïa wan lang ban don bynta lem bad ngi hapoh stage hangne. Social Science, Maths, Science, Computer. Next, i Daphi Labuti Syiem, bad i Labat Pla Shisha Marwein. Ïoh ïa ka rank ba hynriew ha ka top 10 jong ka MBOSE. Bad ïoh ruh ïa ka distinction ha ka Khasi, ka Maths, Science and Technology, Social Science, bad ka Health Education. Dei na ka skul Synod Higher Secondary School. Bad i dei i khun jong u S. Isman, kmie Arabella. Next, Anthea Gracia Sun. Ba ïoh ïa ka distinction ha ka English, ka Khasi, ka Maths, ka Science, Social Science, Health Education. MBOSE, 90%, 90.83% to be exact. Next. Next, i Gideon Lamin, ba ïoh ïa ka distinction ha ka Khasi, ka Maths, ka Science. Ban bud pat ha ka 12th Science, Pawan Pher Khongsit, napoh Army School Shillong. Sophia Lucky Dkhar. Sabeth Jarai. Lucky Sabeth Jarai. Mekin Yatei Syiemlieh. Mekin Yatei Syiemlieh. Covid la hem. Seiñkrem. Arwanki Sohtun. Serene Grace Wahlang. Serene Grace Wahlang. Maxwell Nobian S Kurbah, Charity Lela Nongrum. Emika Rani, Damang Kynsai Shangpliang, Damang Kynsai. Addison Hope Khongwir. Addison Hope Khongwir. Re Cassidy Tapudare. Erika Cecilia Nongrum. Epika Merden ila. Zebediah Lyngdoh. Kane ka long ka jingkyrpad, ruh ïa kita kiba kwah ban pynbeit ïa ki certificate, sngewbha ban ap hadien ba la wan ïa ka program. Kami ban shah Lyngdoh Jyrthoi. Mewanshwa Sohshang. Mewanshwa Sohshang. Mewanshwa Sohshang bad i Mebaai Shisha Sylliang. Mebaai Shisha Sylliang. To shim ïa ki kmie jong i Mebaai Shisha. Mebaai Shisha. Caroline Kharbuli. Beyonce Passah. Ada mati nawal semua tu, dia nak Passah. Beyonce Passah. Beyonce Passah bad i Gracia Syiemsah. Marbahun Jala Kharbi. Nika Bashemphang Ïamai. Sherlyn Mary Sawkmie, Lahunlang Kharlujai. Marbahunlang Jala. Eden Wilskhan, Lavinia Mary Kharkor, Lavinia Mary Kharkor, Rebecca Jyrwa, Rebecca Jyrwa, Bayahunlang Mawlieh, Bayahunlang Mawlieh, Bayahunlang Mawlieh, Heaven Sent Thongni. Heaven Sent Thongni. Phidei Banala Khongwir. Phidei Banala Khongwir.